dang kynmaw mynba dang long president Bah Daniel Khyriem. Ngi leit jingïalang kawei shapoh West Khasi Hills District. Nonghikai i ong tang sha wan bnai lyiur ngi hap ban ai shuti. Ha ngi peit ïa ka ïing skul. Dang kham bha ka skum. Ne dang bha tu skum. Ka sum ba shu tap malu mala. Kaei ka ma kwah ban ong sha ka sorkar ka long, lada ki kwah ba ka sorkar ka jylla kan kiew, lada ki kwah ki samla kin kiew, kin nep ka jabieng, kin kot bor bad kiwei pat ki jylla ba marjan, ka pule puthi ka dei ka waitlam kaba kongsan tam ha ka juk ka jong ngi. Ngin khmih lynti kumno ki briew ba na shabar kin wan ai ka jingshakri ba paka ïa ka jylla jong ngi. Lada kita ki trai ri trai muluk ki dei hok ban shakri, kim ïoh ïa ka kyrdan pule, kim ïoh ka jinghikai ba biang. Ba dei halor kata ka nongrim ba ka seng ka pynsngew ïa sorkar ba ka dei ban phai khmat sha ki nongkyndong ban shna ki skul kiba paka, ba kan ïarap shibun. Namar kan shem shitom haduh katta katta ïa kito ki longïing longsem ki wan ki ba kham ïoh, kham duna ka ïoh ka kot ban phah skul ïa ki khun tang ne sor Shillong. Jan lada ka sorkar ka thaw ka shna ïa ki jingkha pule ba bit ba biang man ki district headquarter, kan dei ka jingkyrkhu. Bad hangta ngin sa ïoh ïa ki samla ba bit bad ki proh jabieng. Bad hangta ngin sa ïohi ba ki shnat treikam bapher bapher jong sorkar jylla ngin sa shong bad sa pynïaid ïa ki samla ba dei ki trai ri trai muluk. Hynrei lada phi kren kum mynta ïa ki post bapher bapher, khamtam ha kyrdan officer ter ter ha secretariat, mano ba bat ïoh lakam bad mano ba bat ïoh shabi, dei ki briew na shabar. Hangta kein ka synjor ka rukom pyrkhat pyrdaiñ bad ka synjor ïa ka tynrai jong ka ri bad ka jaitbynriew.